tyrwa kiba shyrkhei. Mynta leit te ruh ki ksiew ruh la shu im suk beit. Tangba ka burom te la poi sha te sha poi. Mo, te nga sngew don kiei kiei kiba kham kordor ban ïa ka spah pyrthei. Namar ka jingbym lah ban bat ïa la ka kular kaba u la dap ban kren ha khmat kiba bun ki paidbah, kane ka la pynlong ïa u Bah Ronnie ba ki paidbah na Mylliem constituency ki la don hapdeng ka jingartatien ban kyrshan biang ïa une u kyrtong lada u dang ïakhun ha kane ka election kaban sa wan. Kane ka la pynlong ïa ki nongkyrshan jong u Bah Ronnie ban dom ban bitar ïa une u kyrtong jong ki namar ka jingmih noh ka jong u na ka Congress ban leit ban pynïasoh ïa lade bad ka NPP. Khublei ïa phi baroh ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki khubor ha kane ka channel. Lada don napdeng jong phi kiba dang thymmai, wat klet ban share, like bad subscribe khnang ba phin ïohi shuh shuh ïa ki khubor kiba ngan sa pynmih nangne shakhmat. Haba phai bad ka jingkren jong i Bah Ronnie ha kine ki sngi bad kine ki bnai kiba la leit noh shadien baroh, u la ong ba don ki party kiba la tyrwa ïa u da ka song pisa kaba heh, hynrei um treh, bad lada u treh, wat ki khun ksiew jong u ruh kim donkam shuh ban kamai, kin shu im suk. Hynrei mynta pat kaei kaba jia ka long ba katkum ki kam kaba u trei bad katkum ki kyntien kaba u kren kim shym la urlong kumjuh. Te kumta la dei hok hi ba ki paidbah nongkyrshan jong i Bah Ronnie ban dom ban bitar ïa une u kyrtong jong ki, namar ka jingshet shukor ka jong u ïa ki paidbah ka la long shaba palat. Ki mih ki jingkren kiba laiphew jait ban pynrem ïa une u kyrtong ka Mylliem constituency hadien ka jingleit pynïasnoh ka jong u bad ka NPP. Don ruh kiba ong ba lada u Bah Ronnie un ïakhun biang ïa ka election MLA kaban sa wan, thikna un sa rem na kane ka seng. Ki mih ki jingkylli da kaba ong ruh, hato u Bah Ronnie u shah thong pisa ha ka NPP haduh ba un da mih noh na ka seng Congress? Katkum ki khubor ba la ïoh lum la ong ruh, haba kut hi kumba long ki MLA mynshuwa, san klur tyrwa ka NPP ïa ki. Kumba ki pynpaw bad phla hi, mynta ruh u Bah Ronnie MLA ruh u phla ba shah tyrwa pisa ïa u. Peit ïa kane ka video khnang ba phin tip. Nangne ngi sngewthuh shai ba ka pisa hi ka dei kaba nyngkong duh ha khmat jong ki MLA jong ngi. Ka la dei ïa nga ïa phi ki paidbah ha u snem 2023 mynshuwa ban jied beit ïa ka NPP ne BJP direct ban ïa kaba jied ïa ka Congress, UDP kumta ter ter. Ka jingïakhun ha Ri Khasi Jaiñtia ha u snem 2028 kan long hapdeng u paidbah bad ki katto katne ki MLA jong ngi kiba don ha ka sorkar. Kane ka dei ka kyrwoh khubor kaba la mih ha kine ki khyndiat sngi kiba la leit noh. Te paralok, to ngin ïa sngap ïa ka jingkren jong i Bah Ronnie. Kaba nadong shadong la don jingmahmih. Phi ong naduh ka riti synshar constitution, naduh phi ong ka hok long briew man briew, ka hok shakri Blei laitluid, don jingmahmih. Te sngewkmen ba phi wan sha kane ka party, namar ba ka dei tang kane ka party kaba ki don marpyrshah ka ideology, ka policy bad kata ka seng BJP kaba kwah ban synshar da kaba pynïapher ha ka jingïapher jaitbynriew, ka jingïapher ka shakri Blei, ka jingïapher ka ktien ka thylliej, ka riti ka dustur. Te sngewkmen namar nga lei ta dustur marwei. Te sngewshngaiñ ba don kan don MLA shuh, MDC ruh tang uwei, MLA ruh tang uwei. Te ba pynshngaiñ ngin sa wan, te katne phi la ïa wan, ngi la ïoh mynsiem ban ngeit ha kine ki sngi ki bnai ban wan, ki la wan ki election, ngin sa ïoh bun shuh ki nongmihkhmat na ka seng Congress ban ïeng skhem, ki ban neh skhem ha kane ka seng, namar ngeit ïa nga ngi jaitbynriew rit paid, jaitbynriew riewlum, jaitbynriew ba dang duna lut ha baroh ki bynta. Te tang kane ka seng ba don jingkyrmen. Nga tharai phi ruh phi ïa wan dei da kata ka jingmut ba phi sa wan rung sha kane ka seng. Namar ba kumba ngi ong, ngi dei jaitbynriew, ngam ong shuh shi troh ruh, lada phi shim ha ka jingbun briew ka ri India, 1400 million. Ka jylla jong ngi dang 3 million shiteng tam ne duna. Te da phi shim ka jaitbynriew jong ngi, ka jaitbynriew Hynñiewtrep, lehse 2 million, 2 million shiteng. Lada ym don ki aiñ, te ki dei tang lyngba ki aiñ ba lah ban ïoh jingïada. Ki aiñ kiba ki nongseng sniang shibun sha ka jaitbynriew. Ki jingtyrwa kiba shyrkhei. Mynta leit te ruh ki ksiew ruh la shu im suk beit. Tangba ka burom te la poi sha te sha poi. Mo, te nga sngew don ki kiei kiba kham kordor ban ïa spah pyrthei. Mo, namar kumba ngi ong, te la dei ka por ban leit. Mo, namar ngi sah mo pyrthei, ngi tip ki kata baroh. La dei ka por ban leit, ei ei ruh ym lah ban rah. I kyrdan ne, i spah ne, i phew ne ym lah ban rah. I shuki ruh ym lah rah. Ngi i shuki. Mo, kumba ong da ka ktien phareng, what legacy you leave behind? Legacy kaba kumno ngi ïeh ïa ki lawei ki pateng jong ngi, kaba shai ne kaba kin tim ïa ngi. Ki mei ïeit, ki pa ïeit, ki kmie ki kpa, ki kñi, ki mama jong ngi, ki la shah kyllai ïa ngi. Ngi la sngewkmen kata, sngewkmen ba phi rung kane ka party, te ngi la sngewkmen. Dei tang ma ngi, ki jaitbynriew baroh kawei. Mynta baroh kawei ki peit, nga dang wan mynne iwei program mynstep, 9 baje mynstep. Kiba ki riew don burom, ki riew khraw, ki ong, wat nym khuslai, ngi da ki phew hajar, da ki lak ngi don bad phi ka seng Congress. Te shong ma phi hynñiew kein ban phah kata khubor pynlong sawdong ba ki paidbah jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep ki don bad ngi ka seng. Khublei shibun, just a few words for Madam Deborah, because